ka berhasil ka don kam ya unemar bakan job ya ka welcome ngasngau si ban yo i badon ki bakren ben ya unemar namar ka jinglong jong u penpa u Rodrigo ya ka jing sngau jong u halor jong unemar JR penyang singau ba ya piki bejusngau tenat ban pet ki video hakane ke channel u Rodrigo u balong orang yelak kai jong kari Brasil bat kum jo ro jong ka klub Real Madrid u lapen pa ya ka jing singau jong u syapang unemar JR u balamat lenter ya ke jing mensau haka jing im yelak kai ke jong u une orang yelak kai u badang arpulai senam jong kari Brasil udon ke jingai bau idol jong u kata unemar JR un salongkum ushabi naga bantah kari Brasil bekan sepoi segatong hausnam arhajar arpe hundreu kumban supurkan mau ba unemar JR umla bani don lang bat kari Brasil haga jingai kai jong ke Copa Amerika jong menta usnam arhajar arpe sau namar ba udan hapdeng ke jing mensau kajing mensau kabalabat bonpor ya unemar JR kabala penlong ya kikat tu katne ban ben ban keno ya unemar JR ya kane kajing long jong u kajing keren ben jong kikat tu katne ya unemar JR kala penlong ya Rodrigo ba un singausi haduk kata hakaba ulaong ngasngausi ban yo i ba kikat tu katne ki keren ben ya u namar kajing long kajong u hanre ma upat usngau ba unemar JR ulang kum ushabi ya ka Brasil bakan job ya ka welcome hakaba ulaong baka Brasil kadon kam ya unemar bakan job ya ka welcome ulaong shushu ngam don kenten ban ong hanre barok ki leyoi baka basyai kalong hadukan no ulado ulang uklor jongi ulang unang yelek kai ubat betam jongi ban job ya ka welcome barok ki de bandong ki bako ki bakya ban yarap ya u lada uko ukya kalong ke jingkermen jongi namar menta udan haka final stage jong ka jingko jinghya bat ngidon ka jingtrang bat ka jingkwa baun wan phai kloi kat bala shikakan hun ka jongi kine kidai ki kenten ki ba Rodrigo ulakran syafang unemar JR namar udan ka jingtrang bat ka jingkwa ba unemar JR un suwan phai kloi syaka national team jong kari Brasil namar ba udan ka jingai bat ka jingshania ha unemar JR ba un longkum uta ushabi baun yalam kari Brasil bakan job ya ka welcome habang ipai shege jingela kai jong kari Brasil hage ni kipor ki bamenta ki jingela kai jong ka kilahyar bha hado kata namar habang ipej ya ka jinge kene erung jong ka ceka FIFA World Cup jong usnam arhajar arpenriu kadon haga kerdan kabasan haka meje kenpoin haka jinge kene erung ceka FIFA World Cup imat dai ne kene kadaw ba Rodrigo ulak wa ba unemar un suwan pai syaka national team jong kari Brasil kenang ba un yalam ya kari Brasil bakan job ya ka World Cup jong usnam arhajar arpenriu Kublai Shibon ya peki paralog ki bejusngau tenat ban pet ya ki video hakane ke channel ngin skendo pat hakawe ke video Kublai Shibon